Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples West Khasi Hills ha ka 30 tarik ka la ïakynduh ïa ka Executive Engineer ka PWD Road ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jinglong jingman jong ka jingkieng nonbah nongstoiñ. U President ka FKJGP West Khasi Hills District u Bah Chandra Nongdhar u la kyntu lyngba u EE ba ka tnat kan shim khia ban shna pynbha ïa katei ka jingkieng namar ba ka buh jingma ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah nongshong shnong namar ka jingshlei um. U la ong ba na ka liang ka seng ka dawa ruh ba dei ban shna pynheh shuh shuh ïa kane ka jingkieng khnang ban kylluid ka lynti ïaid ka um namar lada shlei um kin don haduh lai tylli ki shnong ki ban shah ktah kynthup ka shnong Upper New Nongstoiñ, New Nongstoiñ bad ka shnong Tehsaw. Katkum ka jingong u Bah Chandra Nongdhar ba na ka liang u EE u la kular ban shim khia ïa kane ka kam wat la kam dei hapoh ka jingpeit jong u ne ka National Highway hynrei ka dei hapoh ka jingpeit jong ka NHIDCL. Mynta ka jingwan ïakynduh jong ngi mynta ka sngi ïa u EE jong ka PWD National Highway ka dei na ka daw ba ngi don ka jingsngewkhia haba ïadei bad ka jingshna jong ka sorkar na bynta ka surok two lane kaba dei na Nongstoiñ, Kharchai, Chaygaon, kaba ngi ïohi ba ki shna ïa ka jingkieng kaba don ha nonbah Nongstoiñ. Kaba ngi la ïohi mynta ba ki la shna ïa ka jingkieng ka na katu ka wah nonbah kaban cross na shiliang sha shiliang. Kaba ka surok, kaba ka la ktah ïa ka lynti jong ka jingïaid jong ka um. Namar ba katu ka jaka ka dei kaba man la ka snem ka ju shlei ka um, ka ju flood ka um. Te hynrei haba dei bad katu nalor ba katu ka surok ka la rit, ka lynti um ka la rit lypa. Nangta ki leit shna sha kitu ki paia kiba kumtu ngi ïohi ba na shiliang ruh ki la sdang ban kynroh da ki maw, shane shadien ruh ki la sdang ban kynroh da ki maw bad ka khyndew. Te ka mut ba itu i thliew ba pyllait ïa itu ka um ka mut ka dei kaba la rit haduh katta katta bad ngi ïohi ba kane ka jingshna ïa kane ka jingkieng hangtu kawei ka jingma ka long ba ïa ka ïaid ka ïeng ki nongleit ki nongwan ki nongshong shnong ka la buh ka jingma lashai lashisngi. Namar ba katu ka um kan sa shlei beit hangtu, ym lah ban ïaid wut wut ka um bad ka la pynthut ïa ka lynti jong ka jingïaid jong katu ka um. Te na ka liang jong ngi ngi wan ban ïakynduh mynta ïa u EE ka long ban kyrpad na ka liang jong kane ka department ba kan ïa shim khia ba kan leit ban peit ban khmih ïa kane bad nalor kata ka long ba ban redesign biang ïa kane ka jingtrei lane ïa kane ka jingtei ban pynheh shuh shuh ïa katu ban pynmih bun ki paia lehse ban kham ïar ban kan kham kylluid katu ka lynti ïaid jong katu ka um ba kan ym pynthut. Namar ba lada kan pynthut kane ka mut kan ktah ïa kiba bun haduh lai tylli ki shnong. Hangtu kiba shah ktah kum ka shnong Upper New Nongstoiñ, ka New Nongstoiñ bad ka shnong Tihsaw ki dei ki jaka kiba la shah ktah bha. Te na ka liang jong i u la kular ba un ïa shim khia ïa kane ka kam ban ïa trei lang, hynrei haba dei bad kane u la ïathuh ba kam dei ïa ka jingpeit jong i lane ka jingpeit jong ka National Highway, hynrei ka dei na ka bynta jong ka National Highway ka NHIDCL. Ka dei katu kaba peit ïa kane ka jingtrei. Te hynrei na ka liang jong u ruh la ai jingmut ban pyrshang ban ïakynduh ïa ki. Te na ka liang jong i ruh ïa sa pyrshang ban ïakynduh ïa ki. Hynrei ba na ka liang jong i ruh ïa la shim khia ïa kata ka long ba in sa peit ba lada kin ym redesign biang ïa katu, ong ba sa pyntip ban ïoh ïa ka jingïatreilang. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngew ban pynpaw ka jingkyntu jur ïa ka haba ïadei bad na ka liang ki nongmihkhmat, ki minister kiba dei peit ïa kane ka bynta bad ïa ka sorkar ba ki dei ban ïa shim khia lang khnang ban lait ïa ka jingjia lane ka jingbabe hadien habud. Bad ngin ym kwah ba katu ka jaka ba kan kylla ri Bangladesh lane kan sa kylla kum katu ka surok Dwarksuid kaba don ha ka surok Shillong Bypass, kaba haduh mynta ngi i ba ka sorkar kam shym la lah shuh lane kane department kam shym la lah shuh ban pynbha ïa katu namar ka jingtei ka bym shym la biang. Te ngi sngew ban kyrpad haba ïadei bad kane na ka bynta kiba dei peit ïa kane ba kin shim khia.